Da ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ki khun Khristan jong ka Balang Katholik ha ka shnong Mawlyndep ha Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Umbir Parish, naduh ka snem kaba la seng nyngkong ïa kane ka balang, kata ha u snem 1974, bad ha kane ka sngi kata ha ka 12 tarik u Rymphang 2023, ki khun katei ka balang ki la ïoh ban rakhe ïa ka jingdap ba 75 snem jong katei ka balang lane ka Platinum Jubilee. Bad la kyntiew ïa ka lama jong ka jingrakhe Jubilee da u Father Richard Majaw, uba dei Vicar General ka Shillong Archdiocese, ha ka jingïasyllok jong kiwei kiwei ki lyngdoh sohblei ka balang bad ki paid riewngeit jong ka balang. To ngin ai biang ka jingthap kti. Te mynta shisyndon nga khot ïa i Bah Thlawbor. Kum ka jingïatip lang jong ki para bangeit, la pule ruh ïa ka khana lyngkot jong katei ka balang naduh ki snem kiba la sdang nyngkong ïa ka balang lyngba ki Khristan kiba nyngkong kiba kynthup ïa ka ïing ka sem jong u Bah Jeronimus Kharpan bad i Kong Crescencia Mawlong kiba la bam kwai ha dwar U Blei, kiba dei na ka shnong Kreit, kiba wan sah nyngkong ha ka shnong Mawlyndep ha ka por kaba ka shnong Mawlyndep ka dang long ka khlaw bah khlaw san, kaba la long ruh hapdeng ka jingïaleh kaba jur namar ka jingbymphniang jong ki bahaïing hasem ban rung sha ka balang Khristan ha kita ki por. Kiwei kiwei ki Khristan kiba nyngkong ha kane ka shnong ki kynthup ïa i Kong Hindiar Helena Mawlong, i Kong Khri Christina Mawlong, i Kong Khwair Matilda Mawlong, i Kong Kit Magdalena Mawlong, bad baroh kine ki la khlad noh na sla jong kane ka pyrthei. Da ka jingskhem jingngeit jong kitei ki Khristan kiba nyngkong bad neh ha ka jingngeit jong ka balang, mynta ka balang Katholik ha ka shnong Mawlyndep ki la roi, bad mynta ki ïing Khristan ki don haduh 74 tylli ki longïing. Ïa ka balang Mawlyndep la wanrah ha u snem 1947 da ka ïing ka sem jong i Bah Jeronimus Kharpan bad i Kong Crescencia Mawlong na ka shnong Kreit. Ha kaba sdang ka Mawlyndep kam pat long shnong bad la tap lup ïa ka da ka khlaw Raid Suda bad ka Khwan kaba ngi tip mynta kum ka Rella. Ha kata ka por ka dei tang ka jaka ba shong ba sah ki shipai German. Na pdeng kita ki shipai la don uwei u phadar uba ju tyrwa mass na ka bynta jong ki, ka kyrteng uta u phadar ka dei u Phadar Daniel. I Bah Jeronimus Kharpan i la wan ban kam skud jaka ha Mawlyndep ryngkat kawei ka pynthor rep kba ïa kaba la tap noh da ka um mynta ha u snem 1928. Nalor jong i Father Richard Majaw ba la pyndep ïa ka jingkñia mass bakhuid, la ïadon lang ruh u Father Robert Pohman uba dei u Parish Priest jong ka Umbir Parish, u Father Richard Jarain uba dei u Jesuit Provincial Guwahati, u Father Wilfred Kharpuri, u Father Daniel Feiga, ki sister bad kiwei kiwei. Nangta la ïadon lang ruh u MLA barim jong ka constituency u Dr. Celestine Lyngdoh, u Bah Rocky Marwein, nangta u Bah Gino Kharbuki u dei u Rangbah Shnong ka shnong Mawlyndep bad kiwei kiwei ki riewpawkhmat, kynthup ïa ki hajar ngut ki paid riewngeit jong ka balang. sumar ïa ki hukum. Bad ban leh hok ka shong ha ka mon jong phi hi. U la buh ha khmat jong phi ka ding bad ka um. To kniar ïa la ki kti katno na kine phi kwah. Ha khmat jong u briew don ka jingim bad ka jingïap. Bad yn ai ha u ïa kata ba u jied na kine. Naba ka jingstad jong U Trai ka long kaba khraw bah khraw san. U don bor baroh bad u ïohi baroh. Ki khmat jong u ki peit dngong ïa kito kiba tieng burom ïa u. Bad u ithuh ïa kawei pa kawei ka kam jong u briew. Um shah hukum ïano ïano ban leh bymman. Um ju ai jingbit ïano ïano ban leh sniew. Ka ktien jong U Trai. Hapdeng kiba la janai, ngi da ka hikai ïa ka jingstad. Wat la kam dei ka jingstad jong kane ka juk, lane jong ki nongsynshar kane ka juk. Ïa kiba la pynrem ban pynjah rngai noh. Hynrei ngi hikai ïa ka jingstad ba maïan bad buhrieh jong U Blei. U Jisu u la ong ha la ki synran, wat tharai ba nga la wan ban pynduh pyndam noh ïa ka aiñ bad ïa ki nongïathuhlypa. Ngam wan ban pynduh pyndam ïa ki, hynrei ban pynbiang bad ban pynjanai ïa ki. Nga ïathuh shisha ha phi, haduh ba ka bneng bad ka khyndew kin jah noh, wat iwei i dak rit ne i pngit jong i dak rit in ym jah na ka aiñ, tad ynda la pyndep baroh. Namar kata, jar uba pynkheiñ wat ïa kawei kaba rit eh na kine ki hukum, bad u hikai ïa kiwei ban leh kumjuh, yn ñiew ïa u uba rit tam ha ka hima bneng. Hynrei jar uba kohnguh ïa ki bad uba hikai ïa ki, yn ñiew ïa u uba khraw ha ka hima bneng. Namar nga ong ha phi, lymda ka hok jong phi ka palat ban ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima bneng. Phi la ïohsngew ba la ong ha ki riewhyndai, phin ym pynïap, bad jar uba pynïap un ngat ha ka jingbishar. Nga pat nga ong ha phi, ba kat uba bitar ïa la u para un ngat ha ka jingbishar. Kat uba kren tohmet ïa la u para un shah tian bishar ha ka dorbar. Bad kat uba khot bad uba ong, me uba bieit, uta ruh un ngat ha ka ding jong ka dujok. Kumta lada phi wan tyrwa jingai ha ka duwan, bad hangta phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïeh noh ïa kita ki jingai hangta ha khmat ka duwan, bad to leit ban ïasuk shuwa bad la u para, nangta sa wan phai biang ban tyrwa ïa ka jingai. To ïasuk noh kloi kloi bad u nongmudui jong phi, katba phi dang leit ryngkat bad u sha ïing bishar. Ïoh u nongmudui u aiti ïa phi ha u nongbishar, bad u nongbishar pat ha u nongap byndi, bad yn set byndi ïa phi. Shisha nga ong ha phi, phin ym mih nangta haduh ba phin da siew dep ïa ka damri kaba khatduh. Phi la ïohsngew ruh ba la ong, phin ym klim. Nga pat nga ong ha phi, jar uba peit ïa ka kynthei da kaba kwah bra ïa ka, u la lah klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. Kumta lada ka khmat ka mon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka, bad to bret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met, ban ïa ba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Bad lada ka kti kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka bad to bret noh. Ka kham bha ïa phi ba phin duh kawei ka dkhot met, ban ïa kaba ka met ka jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. La ong ruh, kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, to un ai ïa ka ha ka kot ïa pyllait. Nga pat nga ong ha phi, ba kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito kiba shu ïashong, u pynlong nongklim ïa ka. Bad uta uba ïapoi bad kata ka briew kaba la ïa pyllait, u klim. Phi la ïohsngew ruh ba la ong ha ki riewhyndai, phin ym smai lamler. Hynrei to pyndep ïa kata kaba phi la smai ha U Trai. Nga te nga ong ha phi, wat ym smai satia. Wat smai da ka bneng, namar ka long ka khet U Blei. Lane da ka khyndew, namar ka long ka jingïuh kjat jong u. Lane da ka Jerusalem, namar ka long ka nongbah jong U Syiem uba khraw. Bad wat smai da ka khlieh jong phi, namar phim lah ban pynlieh ne pynïong wat ïa uwei u khlieh. Ai ba kata kaba phi ong kan long kaba beit. Hooid ne em. Kaba palat ïa kane ka wan na u bymman. Wat ïa ngi ki nongshakri balang, ngi lam ha la ki jong ki jong ki jylla, ha la ki jong ki jong ki parish, ha la ki jong ki jong ki balang shnong. Mei wat ha kita don shibun bah ki dieng pynkiang, shibun bah ki jingïaleh. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Blei man la ka sngi. Bad ngi dem ruh barabor ha khmat ka jong U Blei. Long Kynrad ai bor ïa ngi mynta ka sngi ba ngi lah ban pyndep ïa ki kamram, ba ngi lah ban leh ïa kaba bha, ba ngi lah ban ïalam ïa ka balang ha ka jingim jong ngi. Katno lei lei ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ïa ki nongïalam jong ngi, ba kin ïalam ïa ka imlang sahlang. Kat une u paid uba ïar, ka area kaba ïar, ki jingdonkam kiba bun. Ban ïalam lynti kam long kaba suk. Ki donkam ban duwai, bad ngi ruh kiba long ki nongshong shnong ngim dei ban klet ban duwai ïa lade, khnang ba ngin long kiba jai jai ha kiei kiei baroh. Bad ba ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi kan ïaid barabor da ka jingsngewthuh, da ka jingshemphang, bad ngi duwai na ka bynta ki nongïalam jong ngi. Ha kum kane ka khyllipmat ngi donkam shisha ïa ki nongïalam kiba bha, khnang ba ngin ïoh ïa ka bor kaba kyrpang, ngin ïoh ïa ka jingïada khamtam ha ka jingngeit Blei jong ngi. Kane ka khyllipmat, kane ka khyllipmat kaba ngi dei ban duwai, khnang ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka jingngeit Blei kaba laitluid. Ka jingngeit Blei kaba ym don ïa kano kano ka jingwit, dei ka jingkhanglad. Ngi donkam kein ïa kum kata, ïa kum kita ki nongïalam bad ïa kum kata ka sorkar. Mynta ka sngi ka Balang Shnong hangne hapoh Mawlyndep kan sa pynhap pyrda noh ïa kane ka jingrakhe ïa kane ka Platinum Jubilee. Ngam don jingartatien ha kine ki por kiba la dep, phi la ïaid lyngba ki jingpynkhreh ha ka rukom kaba kynja mynsiem. Lehse la don ka jingai baptisma, ka la don ka jingpynskhem, kane ka jingpynbeit ïa ka shongkha ka shongman ha kane ka Balang Shnong ha ka rukom kaba kyrpang ban rakhe ïa kane ka Platinum Jubilee. Namar kane ka Platinum Jubilee jong ngi kam long lehse kum ha ka rukom kaba long kaba kynja pyrthei, hynrei ka dei kaei kaba kynja mynsiem. Te na kata ka daw donkam ban pynskhem ïa ka jingngeit Blei ka jong phi. Donkam ban ong ngi la ïaid 75 snem, ki la don shibun ki missionary, shibun kiba la trei ïa ka kam balang, ngi duwai na ka bynta jong ki. Don na pdeng jong ki lehse kiba dang don ryngkat bad ngi, bad don pat bun ruh kiwei kiba la khlad noh. Ngi duwai ha ka rukom kaba kyrpang ba U Blei un ai ha ki ïa kiba la khlad noh ïa ka jingjahthait dohjukut, bad ïa kito kiba dang im pat ïa ka bor ka jong U Blei, kiba la wanrah ïa ka jingngeit, kiba la trei shitom, kiba la trei minot, kiba la trei ha ka rukom kaba janai ban wanrah ïa ka jinglong jong ka jingngeit jong kane ka balang hangne hapoh Mawlyndep. Ngi duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Te nga ngeit skhem ba kane ka Platinum Jubilee, khamtam na ka bynta ki para bangeit jong ngi hangne ha ka Balang Shnong Mawlyndep, phi la ïoh ïa ka jingngeit, phi la skhem ha ka jingngeit. Ym dei ban ong lehse hooid ngi la lah ban khawai, ngi la lah ban pynphuh pynbiang, hooid kita ruh ki long kiba donkam. Hynrei kaba kongsan ka long, aïu kum ki paid jong ka balang hangne hapoh Mawlyndep, aïu ngi la lah ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi? Hato kane ka la pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi? Hato kane ka la pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi ïa ki sakramen? Kane ka la pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato kane ka la pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi ïa ka jinghikai jong ka balang? Kata ka dei ba ka Balang Shnong ka dei ban kynmaw mynta ka sngi. Lada ma ngi ngim pat poi sha kata ka thong, ngi sngew ban ong ka dei ka rukom ka rukom ban ong kum ka Balang Shnong ngin wad ïa ka lad ka lynti ban pynskhem ïa ka jingngeit, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba kyrpang na U Blei, ban skhem ha ka jingngeit. Bad mynta ka sngi ki khynnah kiba rit kin sa pdiang ïa ka communion ba nyngkong. Kin sa pdiang ïa U Jisu ha ka Eucharist bakhuid ha ka sien kaba nyngkong. Hooid ki la ïoh ïa ka baptisma, hynrei mynta ka sngi kin sa pdiang ïa U Jisu ha ka sien kaba nyngkong ha ka Eucharist bakhuid. Ha ka jingngeit Katholik jong ngi, kane ka Eucharist bakhuid kaba ma ngi ngi shim bynta na kawei ka por sha kawei ka por, man ka sngi, lane man ka taïew, ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ma ngi ngi ngeit ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan, ka jingdon jong U Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ha ka ktien nongwei la ong real presence. Ka mut ka jingdon jong U Jisu ha kane ka Eukharist bakhuid ka dei ka jingngeit kaba kongsan bha na ka bynta jong ngi. Lehse don na pdeng jong ngi kiban ong, balei U Jisu u dei ban don ha kane ka Eukharist bakhuid? Namar ba u dei u briew uba leh ïa kane ka jingkñia. Ngi kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba ma ngi ki lyngdoh ngi dei tang ki atiar ha ka kti ka jong U Blei. Nga ju ong barabor, ka long thik kum kane ka tynghung lane kane ka mouthpiece, kane ka jingpynsawa, ym dei kane ka jingpynsawa kaba kren. Kane ka long tang kata ka atiar ban pynsngew, ban pynïohsngew. Hynrei mano ba kren? Dei ma ngi kiba kren. Kumjuh ruh ha ka Eukharist bakhuid, man ka por haba ngi shim bynta ha ka Eukharist bakhuid, u lyngdoh u long tang u mouthpiece. U long tang u synsar ha ka kti ka jong U Blei. Ngi long tang ki atiar. Mano ba leh ïa kane? Ka jingngeit jong ngi ka long u dei U Khrist uba leh ïa kane. Na kata ka daw, kane ka jingleh jong ngi ïa ka Eukharist bakhuid man ka por ba ngi shim bynta ha ka Mass bakhuid, kam dei ka jingleh jong ngi ki briew, hynrei ka dei ka jingleh jong U Jisu. Bad U Jisu u don barabor ha kane ka Eukharist bakhuid. Bad ka jingleh jong ngi kam dei ka lyngkhuh, ka jingkynmaw. Hynrei ka dei ka jingleh kaba U Jisu u leh mynshuwa bad U Jisu u ïaleh mynta. Bad shibit hapdeng jong ka Eukharist bakhuid, phin sa ïohsngew ïa ki kyntien jong U Jisu ba u hikai na ka bynta jong ngi, ban ong ba ngi dei ban leh ïa kane ka Eukharist bakhuid, ba U Jisu un im, un sah, un don barabor ryngkat bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi. Ki briew ki la bam ïa u manna ha ka jutang kaba rim, ki la bam bad ki la ïap noh. Hynrei kito kiba bam ïa ka doh bad ïa ka snam ka jong U Jisu, kita ki ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kata kam mut tang kito ki por ba U Jisu u kren ïa kane ka ktien ba kata ka long doh long snam. Hynrei ïa kito baroh kiba ngeit ha u Nongpynim Nongsiewspah, kane ka dei ka jingngeit jong ngi. Jar uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u im ha nga bad nga ha u, bad ngan sa pynmih pat ïa u ha ka sngi khatduh. Kine ki dei ki kyntien jong U Jisu. Na kata ka daw, na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha ka Eukharist bakhuid, ngi pdiang ïa kane ka Eukharist bakhuid bad ngi pdiang ïa U Jisu u long doh long snam ha ka jingim jong ngi, u long ka jingbam mynsiem na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw, man ka por ha kaba ma ngi ngi wan ban shim bynta ha kane ka Eukharist bakhuid, ka dei ka jingwan ïakynduh jong ngi ïa U Jisu. Kam dei tang kaba ka jingwan namar ba ka dei ka jingkhot jong ka balang, ne ngi lum lang kumne khrui, ne ngi kwah ban ïakynduh ïa paralok, ne ngi kwah ban pyni ïa ka jingbun briew ka jong ngi. Kam dei kata. Na ka bynta jong ngi ki Katholik, haba ngi wan ban shim bynta ha ka Eukharist bakhuid, ka dei ka jingkwah jong ngi ban shem ïa U Jisu, ban mad ïa U Jisu, ban kren ïa u. Nangta un rung ha ka dur ka mynsiem jong ngi, un long ka jingim na ka bynta jong ngi, un long ka jingkhlaiñ na ka bynta jong ngi. Hep barit ba ïeit, pdiang ïa U Jisu mynta ka sngi da ka dohnud kaba khuid. Bad ïai pdiang barabor ïa U Jisu da ka dohnud kaba khuid shi lynter ka jingim jong phi. Bad U Blei un sa synran, U Blei un sa ai bor barabor ïa ka jingim jong phi. Ka jingim briew jong ngi ka don shibun bah ki dieng pynkiang. Hynrei ba phi pdiang ïa U Jisu ha ka Eukharist bakhuid da ka jingngeit, da ka mynsiem kaba khuid, U Blei un sa synran, U Blei un sa ai bor ïa ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Mynta ka sngi, ha kane ka sngi U Trai kaba hynriew jong ka por laitjia, kaba ngi la shah shkor na ka ktien ka jong U Blei, na ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab Sirak, na ka lynnong kaba 15, ka dkhot 15 haduh 20, kaba kren hapdeng jong ngi mynta ka sngi, ba U Blei u ong ïa ki ktien, lada phi mon phi lah ban rakhe ïa ki hukum jong nga, bad phin sa la im. La buh ha khmat jong phi ïa ka jingshai bad ka jingdum. La buh ha khmat jong phi ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. U Blei un ym leh da u remote control ban ong ïaid sha kadiang bad ïaid sha kamon na ka bynta jong ngi, em. U ai ïa ngi ka mon kaba laitluid. U ong shim ïa kane ka mon kaba laitluid nga ai ïa phi. Nga buh ha khmat jong phi ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, bad ka shong ha phi ban jied ïa kaei kaba bha bad ban kiar ïa kaei kaba sniew. Para Khristan, ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, ha man la ki khyllipmat jong ka jingim jong ngi, kane ka barabor kaba ma ngi ngi shem, U Blei u ai ïa ngi ha khmat jong ngi ïa kata kaba bha. U ai ïa ngi ha khmat jong ngi ïa kiei kiei kiba mlong bad kiba sniew kiba dum. Hynrei ïa kito kiba don ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, ngi pan bor na U Blei ban ong bor, U Blei Kynrad, ai bor ïa ngi ban shim ïa kaba bha, ban leh ïa kaba bha, bad ban ker na kiei kiei baroh kiba sniew. Bad U Blei um siatheh ïa ki jingkyrkhu halor jong kito kiba tieng burom ïa u. Ka ktien ka jong U Blei ka ïarap ïa ngi mynta ka sngi. Ban ong ha kane ka pyrthei kaba ma ngi ngi im, ki don bun bah kiei kiei kiba sniew, ki don bun bah kiei kiei kiba bha. Ha kane ka juk bad ka por jong ngi mynta long thik kumba ngi bat ha ka mobile. Ngi don ha ka mobile ka jong ngi, ngi don ki internet ka jong ngi, ngi don ki network ki jong ngi, ngi don shibun kiei kiei ha kato ka mobile. Ka shong ha phi ban jied ïa kaei kaba bha bad ïa kaei kaba sniew. Lada phi kwah ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingsniew, ka jingjot ka ïaid ha ka jingim jong ngi, ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ha ka jingim briew jong ngi. Hynrei lada phi kwah ban shim ïa kiei kiei kiba bha, U Blei un sa ai bor na ka bynta jong ngi. Kane ka bynta jong ka jingpule ka hikai na ka bynta jong ngi, ba ngi dei ban ker na kaba sniew bad ban shim ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong ngi. Ka jingpule kaba ar mynta ka sngi na ka shithi jong u Paulus sha ki Khristan hapoh Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 6 haduh 10, kaba kren hapdeng jong ngi ïa kata ka bor ka jong U Khrist. Ha kane ka khyllipmat ka jong ngi, ha kane ka por ka jong ngi, don shibun bah ki dieng pyntiang ha ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Shibun bah ki dieng pyntiang. Phi i ki jingjia kiba jia kylleng kylleng ka ri India. Shibun ki jingjia. Don bun bah ki para bangeit ki jong ngi. Ïa U Khrist ki kynduh shibun bah ki jingeh. Ki ïing mei jong ki ki shah pynpra. Ki ïing ki sem jong ki ki shah pynpra. Ki duh ïa bun bah kita kiei kiei kiba ki dei ban ïoh ha ka jingim jong ki. Para Khristan, ngi sngewbha ban ong, na ka bynta jong ngi U Khrist u long ka bor, u long ka jingkhlaiñ bad un ïai synran barabor ïa ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngim dei ban duh jingkyrmen. U Blei u ïai kren barabor ïa ngi, U Blei u ïai synran barabor ïa ka jingim ka jong ngi. Ym tang ma ngi kiba la ïoh ïa ka baptisma, hynrei la don bun kiwei kiwei ruh kiba don barabor ka jingïeit ïa U Blei, ïa ka jingngeit Khristan ha ka jingim ka jong ki, wat la da ma ki kim shym la ïoh ïa ka baptisma. Katto katne bnai mynshuwa, ha kawei ka miet nga la thiah bad kumba shiteng miet, palat shiteng miet, don mano mano ba phone. Ki la phone shisien nga khlem ïohsngew. Ka dei ka sngi kaba nga la wan jingwan, leit jingleit namar ki kam kiba bun. Nangta phone biang sa shisien. Nga kyndit, nga peit ïa kata ka mobile. Nangta nga i ïa ka kyrteng jong uwei u khynnah skul jong nga ba la rim bha mynshuwa. Ha kawei na ki skul, u la don ha ka skul kaba nga la don, ba nga la trei. Nangta nga ithuh ïa u, bad nga tip ïa u haduh mynta ruh. Bad u la phone ïa nga, bad u la ong ïa nga, kumba nga tharai ïa don ka jingjia kaba kyrkieh, nga tip don ka jingjia kaba kumno ngam tip shuh. Namar um ju phone ïa nga la slem slem, bun bun snem um ju phone ïa nga. Hynrei ka nambar jong u ka dang don bad nga. U la phone ïa nga ha kata ka miet. Bad nga la ong ïa u, balei? Balei phi phone kata ka miet? Ong, pat da sngewbha wat sngewbha ïa. Phi dei principal jong nga mynshuwa, nga kynmaw ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong, nga kwah ban kylli na phi. Kato ka jingduwai khublei ko Maria te. Nga ong kaei? Namar nga tip ym dei u Khristan. U ong ïa nga, pat da kato ka jingduwai khublei ko Maria te. Nga ong, te ka miet bha te. U ong, hooid, nga tip, pat da nga la pynthuh ïa phi. Tangba nga sngewlyngngoh mynsiem bad ngam tip ïano ban phone. Nga la kwah ban phone ïa phi, ban ong ïa phi. Pat da sngewbha seh kato ka jingduwai khublei ko Maria. Nga la ong ïa u, peit kumno ngan hikai ïa phi jingduwai khublei ko Maria, kata miet. Ka la miet bha. Nga ong ïa u, ngan sa leh kumne, ngan sa phah ïa ka WhatsApp, ngan sa shon dur ïa ka jingduwai, ngan sa phah sha phi. U ong, ka biang pat da. Ka biang. Te nga la leh ïa kata ka WhatsApp, nga la phah ïa u hangta hangta hi, ha kata ka miet hi. Nangta hadien katto katne sngi nga la phone ïa u, nga la ong, balei phi phone ïa nga katto ka miet? Mar sa kawei ka jingduwai kaba phi kylli ka long ka jingduwai khublei ko Maria, nga tharai phi don jingeh ïa u re ïa u ba phi phone ïa nga. Hynrei phi kylli pynban, pat da kato ka jingduwai khublei ko Maria te ka jingduwai jong phi. Nga kwah ban nang ïa kato ka jingduwai. U ong, pat da kato ka miet nga la ïakynduh shibun bah ki jingeh. Shibun bah ki jingeh. U ong, nga kwah ban duwai, ngam kynmaw ïa kano kano ka jingduwai. U ong, ngam kynmaw ïa kano kano ka jingduwai. U ong, nga shu kynmaw klet ka jingduwai khublei ko Maria. U ong, nga kwah ban duwai ïa kata ka jingduwai khublei ko Maria. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kiba la ïoh ïa ka baptisma. Don bun bah ki briew kiba i ka jingkordor jong ka jingduwai jong ngi ki Khristan. Hynrei lehse ma ngi ki Katholik ngi tlot ïa kine ki jingduwai. Ngim khuslai ïa kine ki jingduwai. Lane ngi shu duwai la ka duwai kumto. Ngim la pynleit jingmut eh ïa kiba ma ngi ngi duwai. Ngi kwah ban ong ïa phi ki paid ki jong U Blei. Ha kane ka Mass, na kata ka daw mynta ka sngi, ka Platinum Jubilee jong ka Balang Shnong kam dei tang ka jingrakhe kaba paw shabar. Ka dei ka jingrakhe kaba kynja mynsiem ban renew, ban pynthymmai, ban pynim biang ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ban ong peit, don bun bah ki briew kiba angnud, kiba angnud ban shim bynta ha ka Ïukharist Bakhuid, kiba angnud ïa ka jingduwai Khristan. Hynrei ki bym ïoh ïa kata ka lad. Ma ngi pat kiba ïoh ïa kane ka lad, ngi klet noh ïa kata ka bynta. Ngi klet noh ïa kata, ïa kata ka jingriewspah jong ka jinglong Khristan jong ngi, jong ka jingngeit Blei jong ngi, jong ka jingngeit jong ngi ïa U Khrist. Ngi kwah ban ong kane ka Platinum Jubilee na ka bynta jong ngi ka dei ban ong kumno ban pynthymmai, kumno ban sngewthuh shuh shuh ïa kane ka jingkordor jong ka jinglong Khristan, jong ka jinglong Katholik, ïa kine ki sakramen, ïa kine ki jingduwai. Kine ki dei kita kiei kiei kiba ngi kwah ban buh ha khmat jong phi. Ko Pa jong U Blei, ka Gospel jong u Mathaios mynta ka sngi, na ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 37, ka kren ïa ngi ïa kita ki aiñ Blei. U Jisu u ong ngam shym la wan ban pynduh pyndam noh ïa ki aiñ kiba kynja Blei. Ki aiñ kiba thaw ki briew ki wan bad ki leit, ki jah noh, ki jah noh, ki kut noh. Lane kim ïahap shuh ha ka juk bad ka por. Hynrei ki aiñ kiba U Blei u buh ki dei ki aiñ kiba neh. Bad ym don shuh ka por, ym don ka aïom, ym don ka jingstad briew kaba lah ban weng noh. Ki aiñ Blei ki long kiba kongsan haduh katta katta. Nga la ïohi ha kine ki por, ha kine ki sngi ba la dep, don mano mano phah ïa ka WhatsApp. Nangta ban ong ha ki ri Europe ki briew ki la sdang ban tlot noh ïa ka jingngeit. Ki la tlot noh ïa ka jingngeit. Teng teng ha ki form ki jong ngi la buh hangto, lehse religion, ngi ong Christian, lehse ngi ong Catholic, lane ngi thoh ïa la ka jong ka jong ka jingngeit hangto. Lane ka jingngeit Khasi, lane kumta ter ter ngi thoh ïa ka jingngeit hangto. Ki ong ha kiba bun ki bynta jong ka ri Europe, ki briew ki sdang ban thoh hangto ïa ka jingngeit religion, non-religious. Ha ka jingngeit ba thoh religion, thoh non-religious. Kaba mut ba kim ithuh shuh ïa U Blei, kim kwah shuh ïa ka jingngeit Blei. Ngi kwah ban ong ha khmat jong phi ki paid ki jong U Blei hangne, ïa ngi kiba ngeit ha U Blei, ïa ngi kiba long Khristan, ngim lah kein ban im khlem U Blei. Hooid, ngi hap ha ka pop, ngi leh ïa ki jingbakla kiba bun ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Hynrei kata kam mut ba ma ngi ong ym don Blei shuh ha kane ka pyrthei, em. Kane ka dei ka aiñ Blei kaba U Blei u kwah ban buh na ka bynta jong ngi. Mynta ka sngi ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata ka jingpynïap. Teng teng ha ka jingim briew jong ngi, phi peit ha kine ki por jong ngi mynta, ha ki rally ba kumta ter ter, ka jingkren pyrshah, ka jingkren pyrshah, ka jingkren beiñ markylliang. Nga sngew ban ong kum kiba ngeit Blei, ka long kaba bakla ban leh kumta. Kren ïa ki issue, kren ïa ki jingeh ba ki imlang sahlang, ka wan ka ïakynduh. Kren ïa ki issue kiba phim shym la lah ban pyndep, ïa kiba phi dei ban pyndep. Hynrei kato ka jingkren beiñ iwei ïa iwei, kata ka long kaba bakla kum ki Khristan. Lane teng teng ki jingleh shongshit jong ngi, ka dei kaei kaei kaba pynïap ïa ki imlang sahlang, kaba pynïap ïa kiwei pat ki briew. Ngi i ha kine ki por katno ka jingshyrkhei kata ka imlang sahlang. Ki briew ki ïaid 2 kynta na Civil ban poi sha Laitumkhrah. Ha kine ki sngi ngi leit donkam shapoh Guwahati, na Jorabat ka shim por ïa ngi 5 kynta ban poi shapoh sor Shillong. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi kwah ban ong. Para Khristan, haba ong ym pynïap, ban ong pynïap, ym dei eh tang ba ngi pynïap da ka tari lane da ka wait, lane da ka suloi ba kumta ter ter. Hynrei teng teng ngi pynïap ïa ka jingim briew jong ngi da ki ktien, da ki jingleh, da ka akor bad da ka jingim ka jong ngi. Nangta ka jingïasuk ka dei kawei ka bynta kaba kongsan. Nga ngeit skhem ha kine ki por, ha ki imlang sahlang jong ngi, kiei kiei kiba jia sawdong jong ngi, kim dei ban wanrah ïa ka jingïakynad, ïa ka jingmynsaw, ïa ka jingïaleh kaba shyrkhei. Hooid, ngi donkam ban ïaleh ban jop. Hynrei kata ngi leh, ngi lah ban leh barabor da ka jingsuk, da ka jingtieng Blei, bad da ka jingïeit ha ka jinglong briew jong ngi kaba man la ka sngi. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ruh na bynta jong ngi mynta ka sngi ban ong ban ym klim. Kane ka dei kawei, nga ju ong barabor, U Blei, peit ïa kine ki lum kiba ïeit jong ngi, phi peit kine, katno ka jingitynnad jong kine ki jaka ka jong ngi. Ki long kiba itynnad, katno kata U Blei u la ai ïa ngi. Hynrei kawei ka jingtlot jong ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka shongkha ka shongman. Synjor ka shongkha ka shongman. Peit ha ki ïing ki sem jong ngi, katno ngut ki kpa ki don. Lane katno ngut lehse ki kpa ki don ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka long kaba i shyrkhei haduh katta katta. Nga sngew ban ong na ka bynta jong ngi Khristan Katholik, na ka bynta jong ngi Khristan, na ka bynta jong ngi kiba ngeit Blei, ngin hap shim ïa ki sienjam. Ngin hap wad ïa ka lynti ban lait na kane ka pop jong ka jingklim. Namar kane ka pynïap ïa ka imlang sahlang, ka pynïap ïa ka balang kein. Ngi isynei ban ïohi ïa ki khun ki kti ki bym don shuh ïa la ki jong ki kmie ki kpa. U kpa u la phet. Shibun ka jingklim, shibun ka jingkulmar, ka kmie kan hap ban trud ïa ki maw ka dieng, ban trei shitom, ban leh bun kiei kiei. Kane ka dei na ka daw jong ka pop jong ka jingklim. Kane ka ïarap, kane ka pynïap ïa ka imlang sahlang jong ngi, ka pynduk ïa ka imlang sahlang jong ngi. Ngi donkam kein ban duwai ba ngin lait na kane ka pop. kaba ktah ïa ka imlang sahlang jong ngi, kaba ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nangta kaba ktah kein ïa ka jingim briew jong ngi ha kane ka imlang sahlang. Kum kiba san, kum ki briew kiba ngeit ha U Blei, ngi hap ban jop ïa kane ka pop. Nangta ngi dei ban ïaleh pyrshah ïa kane, khnang ba ki ïing ki sem, ngi ngeit skhem ka ïing ka sem kaba don Kpa bad ka Kmie, ka dei ka ïing ka sem kaba riewspah tam ha ka imlang sahlang. Namar na kito ki ïing, lada u kpa u leh bha, la kmie ka leh bha, ki don ka jingïeit, ki don ka jingburom, kata ka ïing ka sem kan ïoh kane ka jingkyrkhu. Nga ngeit skhem kane ka Platinum Jubilee ka ïarap ruh na bynta jong phi ba nong, katno tylli ki ïing ha ka balang shnong jong ngi kibym pat pynbeit ïa ka shongkha ka shongman, kibym pat shim ïa ka sakramen jingkyrkhu kurim. Katno tylli ki ïing kibym pat leh kata, kane ka dei ban ïarap uwei pa uwei ka balang shnong, ka dei ban shim ïa ka census, ka dei ban ïaid ïa ki jingkheiñ. Nangta ban ong katno tylli ki ïing kibym pynbeit ïa ka shongkha ka shongman, ngin ïarap kum ki nongtrei balang. Hooid, ngin ym pynbor ïa phi. Phi don ïa la u jong u shah uba thad teng ha ka jingim jong phi. Phi don ïa ka juti ba phi pong, kaba kiwei kim sngewthuh ïa ka jingeh jong phi, ka dei ka jingshisha. Hynrei ban duwai, ban kyntu, ban pynshlur, ban ai mynsiem, ban pynkhlaiñ ïa ki ïing ki sem jong ngi, kata ka dei ka kamram jong ka jinglong Khristan ka jong ngi. Kaba khadduh kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi, ka jingngeit Blei, ka jingduwai, ka jingleh bha ha ka jingim jong ngi man la ka sngi, ka dei ka bynta kaba kongsan ha ka jingduwai. Kaba ngi duwai, ban duwai ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka jingtrei shitom ha ki ïing ki sem jong ngi, ki khun samla jong ngi kim dei ban kmen ïa ka ïohi, ki briew kim dei ban kmen ïa ka ïohi, hynrei ki dei ban kynmaw kaei kaei kaba sah bad ngi ha ka jingim jong ngi, ka dei ka umsyep bad ka jingtrei shitom jong ngi, kata ka wanrah ïa ka jingriewspah kaba shisha. Ym dei katu ka spah kaba wan kum ka lyer, kaba rong noh, kaba wan shipor, ka rong noh da kaei kaei, hynrei ka dei ban dei kata ka spah kaba trei shitom, ka umsyep jong ka jingtrei shitom, ka jingleh bha ka jong ngi, ka jingduwai ka jong ngi, ka jingngeit Blei jong ngi. Kine ki long kita ki bor kiba khlaiñ ban ïarap ïa ka jingim jong ngi. Nga ngeit skhem ba kane ka Platinum Jubilee kan wanrah ïa ka jingkyrkhu.